kita ki stakeholder ki banding kongtam maka sansar kada harga demokrasi. Namar ya kano kemat ka bangini keren ya kano ke isu ka bangini manra ki ban ya karai kot ya karai hadu kini ki pai. Kinong tabut ki bakoi ki basuma kamot ki bam sempen yen nong rim menjadi hakajing arsam. Larangi penyen nong rim hakajing arsam ngin kut haga bamsam. Pai ba kini benong kinong tabut ki ba pekngor ki ba husiar ki ba ngop hang ni iwan ndai syo banyalak election ya pi kam tip kam hama pi banyangi andrengi wan ban ya ka jing kersan. Abangi pan ya ka jing kersan kamut bangi pan tangi gibut ke jompi. Andrengi pan ya ka jing duai ke jompi. Ngipan ya ka kerkhu ke kerdo ke jompi. Naga benta kene ke jing penkre jungi kene ke election kerpang ya candidate ubangi ngin sai menta. Kuma pilih tip pai ba Dr. Bats Kemmer bo udah ubreu ubangi ngilajit hadin bangile kan ngile duai ngile perkat ngile ya selak ba ko jaga parti misem ba uni usamaran ba udah mau ubebet ubebiang banpong yaki juti kabai doktor yaki ilae no sedih tena magata daw pipila sania aga leadership jaga parti ngila sai ya uni orang ba te smobha ai yaka jing kersan ka pura te bahaga ne ka kanti ka mentaru ninyo biang yaw namtam ninyo biang yaka jing job nagane ka constituency nagane ka polling station hang ni barkini gidong githan ki marjan ka jong phi bat nang ni kan long pat ka jing ai ben si mi ki wei pat ki para nong song song ki jong ki bedon ha kari khasi ben jang ngakwa ben thu yi phi ba usum bai jong ka BPP ula rung ha ki pai ba hang ni apo nong spung ba ngakwa ben thu yi phi ki basai ba ha ki jingalang ke bangi ni song ye prakhat kam kan nong spung galarung ha ka donor ka jong yi ni ju kan mau yi phi ni ju smog ye ki phi namar ke jing kersan ba phi bela ai ba ke jing ye ba phi la kan pau sa ka parti tenemo da